This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Katu kat Nipor hadin banakaliang ka Shillong Municipal Board SMB kalapan bana lingba katinghong makan aipor hadu arpu tarai unai tung araja arpusan ya ki basyong de jing de harut surok bat lenti yat kejat bagi de ban kenriak no na kendai lat bat ban lech syong pat hak jaka ka bag sarkar kalapan kre kata ha parking lot muda nakaliang jongki nalor ki dekot ka Provisional Town Vending Committee PTVC kila lech banyak kendo yo chairperson katai ka committee ban penpau ka jing persya jongki Habakran sikilat patai kubor ke kong Angela Rangat ke dekot jang ke PTVC kalaong. Bakampat don ke Town Vending Committee Henry kadang don tang ke Provisional Town Vending Committee ke bala tau haka kat lai tari unok pra arhaja arpuar. Kalaong bakamigalaya Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association kala job ya ke mukodema hayeng kasri kabala bata ya ke sarkar bakadai ban pentrai kam ya ke an sarkar India ke babatai syai kumno ban penbet bat ki kam ki bayadai bat ki nong de madan. Kakong Angela kalaong balada ki bor sarkar kin wan ban kendang da kabor kin yeng persya bet bat ban penlong ru da ke jeng yakhi. Wan ban penpoi ke city how chairperson jang ke Provisional Town Vending Committee. Ini dipekan maru baka hangne menta kampat don kata Town Vending Committee kadang don tangka Provisional Town Vending Committee ke batau lingba ka wega notification kat lai tarik u December arpu hadin ba mangi naka liangka Hawker Association ni job ka case hakot ka ba tha ya sarkar ka deban pentrai kam ya katuka an Central Act on Hawking ka ba batai syai kumno ban penbet ikin ki kam be de kinong limadan Tinado tu kapor mangi ngina cooperate bat ka sarkar. Ngi katuka ni ngi deki nong mi khmat ru ha kata ka Provisional Town Vending Committee. Bat kata ka Provisional Town Vending Committee ru la thau ban le katuka ni ki kam. Kata kilong ban le kata ka in situ survey. Mut ban wat banyak manu bari hok syaki hokka. Ki hab ya lentik sengkin ban tip shisha hang nu ki syong manu na do manu. Sakawai ka di bandan kata ka System of Claims and Objection. Mutta man kam bah orang ini ki hokka lane ki we ki hokka bakin object ne kin persya ya kinu ki bam dei hokka ne ki bakam ki hokka ya kataru nge jinga kadi ka sengi ka ba yalam lenti sarkar kumnu ban le bhai kani ka kam na maswa ya kani ki klamut ban le ka hearing ru dei tang kani ka sengi bangi patha em ngem kwa ban chule hak dak enu ka kam habangi ong man bot an muta bot an thek pathek nang bakin bet ki kam baro Tikini ki proses ki layan. Bat kadai ka seng jong ngi ka babu ki objection ngani so ipi wat ya ki member la jong ro. Na man bangi la bu hi mangi kita ki kendon ba nakajuk kalong yeng mlong man mi ar lai ngut ki breu de bandon ka epic ka banang ni ki bana way ru ki long hi rei ngi ong ba phased manner. Bale ngi ong phased manner ai shwai kita ki badon epic ha Meghalaya namar ba kat kum ka an ka don ru kata ka holding capacity. Bahap khente bakat nu ngila ban persan ban sya ya ki nong de madan ban don hakani ka jella ni hap khen banya ai kata ndre kata ru kim pat bu hak mat ka PTVC ti ngila ya cha ki kam la apoi sah kani ka khap ba ban aya ka COV ne kata ka certificate of vending bat kini la batha dak ka notification bang ong ip ka ba arpo arhajar arpo ndre hadin bas dang ai kani ka COV ngingi syam ba ki don kat tukak ni ki COV ki ba ki la adap shna ki badai na benta ki breu ki bam dai hok banjo balai ba ki dai ki nong de dukan ki ba sei ru ki ma sabar ki ba le kum ki hokka lan ki badai ki badon lai jaka ba ki di madan ti ngi bu objection ni ki tu hak ki sngi ba ai ga COV ki bu sharut ndehadin ka tu nakani ka office municipal ki phone bank ki khot ki banwan syam ki ni ki COV Tingi persya ikane. Nama dalai ru ngimnum sya bakin syuru le tang dep ikane kakam. Nama ngingi terang sisa. Menta modur pi nadu baka sedang ka kes hadu menta la kanti sya khandai snam bang ya khun ban penbet ikane ka sor Shillong. Ban penbet ikane ki kam juki nong di madan. Ti ha ini klip men menta ba pentre kam ya kaan pimut ngin sya se bakin syule kat bamon bakin num ya kat kum kaan tang man pendep kam tang man pendep rukom em. Jadi nak kata kadau bangi pentip yang cakap PTVC bakalong kumta ndaki klam sngap yang ni bat ngi hamdan lat akum boy ban
Ringi boycott no ekwe ke PTVC meeting ke balong hau ke khandai tarik bar ka arpulai tarik. Ringi syamba mentah pade. Hakini kisngi. Kilet ban ong ya kinong dia madan. Ba pimbit syuk ban song hang ne kami no ki pen kendek. Bar kane kajing pen kendek ngai janga kawan lam sakajing ma. Nama idon ni long kemile hakajing kendit ida kelon menen. Ha please bajar. Kim dia ban lek kum ni ha bang ayat dak an jai ngi ayat dak an kat kum ka ki kendon. Te mentah ki pen pa asa katu teng hong man ka sngi pa pihap ya mi no hapot lai sngi bar kini ki iki barok kim de ki bangina arai ka provisional town vending committee pa kalong BI buat katu kan notice ba mi ru ba nadu arpu artrek Julai kin hap rung no sok to ka jaka atur kalong BI na marki le men le ba ka de ka notice ka ba mi na ka TVC but kam don ka TVC ka don tang ka PTVC ka TVC le ka full fledged TVC ka ba pura ka TVC ka de ban don 100% ki member ki pa de ki nong di madan mentah keempat long kumta nama empat biang te kata kerkom sam kata ka license ni empat yo ban le ki election manu ban rung hang the ban pendap itu 100% ti shu ngakwa ban pensyai ba ya ka khandai lat le ka seng jongi hashwa ka rai tang ban le ka institute survey ka claims and objections but ka issuing of COV ni klampat ya kranik ti vending no vending zone hendrai kumiki on dak tin pareng in good faith ka bamut dak basanya apa dak jing terang dak jing angnut ban penbet iki ni ong tong in le ka pilot tang ha itu lat kendai lat ru nang tu na point ini lenti ha pedeng ka muda bat ka center point ter sadu sati salat sun ni ong tong in persang ba ngin pet layo COV le se kala kham kloi kutu ka jaka tingi long ban rearrange biang iki breu khnang bakim num don haki jaka ki bakhamnya but iki we ki bam nyam hang tupat in rung no satusha road level floor to kamuda paki swaya kan ni leleng ani thu epi klam da rai ha ka PTVC ka municipal but ka urban affairs ki lalik chna stu shkhrum ki pelot ka pisa jonga joki ki ba balik chna klam bu kita ke accounts klam bu ka proposal klam rai ka PTVC ki lalik chna ki tu ki longkum ki kenja kech ki ba jakari kso kum to kapen pau ru kajing i ben kajing pet po ikinong di madan da ka bale kum to ba kalong bi an ma ku mga ongai pingi ha TVC ngim te bi ha PTVC ngim te bi lo ting ya khon na kini meeting ki ba bot pan bat nge yo it ko jaka ha ka road level jo kemuda ting la manjur bandet chita nrengi manjur halor ka tu ka ni ki kendon ka we ka long balada phi ong ba kham nya itu ilinti na khandai la su salat so sun ningkong hadin belayo ki COV kindon ka tu ka ni ki bri ki bam de shu hok ban song na mar ki de ki ba don dukan ne ki ba don art lai ki jaka te kala kham kelut ti kini ki nong di madan ki ba de souvenir kwai ki barit ngilong ban rearrange hang tu ki we pa de ki ba de jan juti electronics ki long ban rung sathe sakawai rung ong nang ni na lat khandai lat ha khamat muda haduk kan ka tratoria ngin pet ja si bakila bandon kini kinong de jingbang ndre hapor baya tai pade ngilele ngi ong bangir ngi kwa bandon lang bat ka kumnu ban design nama POE ki le kumnu sus khrum chule tang dep ngila consult bat ki architect ki banang ni na Shillong ru bat ki ban na Delhi na Sikkim na Bangalore nang ban wan lam itai design iba itenan ban kring yiki breu ban pensuk yiki nong ya yiki nong de nong thiet te hapor punya keren sepang kata ban le no kita ke jakabam kami kata kajing artatien bahang tu kalong ke madan ti kamdon drainage kamdon ngan kan le che ka waste kan le che ka tedam tinginang ya keren bahoi le se hapor ru kini ki food vendors chatu sakandong saba lat kle air kilong ban rung lang chaturu sene khmat mo no dak ki bade souvenir ban itnat te ne ki we andre ya kata ki menjur bat mentalile ki ong tang bangi boycott ikut meeting ke bakhandai bat ka arpulai na kadaw ru baki ai baklai ta ki CUV bat kim le halor kani kishu le at le them man ki ong mangin le hi mangi menta ngin thau hi mangi andre na ka seng jongi bat mangi kum ki member jo ka PTVC ngim nom sha da le ru kin le kat bamon na man ning kong kin habu shwa ka proposal hakmat ka provisional town vending committee kin hab batai benya kat nu lamang ni hab tip kat nu kalut kepisa jong pai ba ban snai kita ki hab but kita ki an ba kadai ban biang ka storage place ki ki hawkers kadai ban don ka toilet ka ba biang kadai ban don ka crash ti menta ki persang ban penthame ki persang ban penting ki nong di madan ban ong pi hab
mi no khap weng no khap let no sata ringi ngin yang skambet bangi ngim de kinong khen ai ngin ya kat kum ka an hik bat hik kendon pa kendon bat dap him le kum ne tingi ngim don la da kum wei ndri banya mi mandan banya persya kat kum ka an kerti sinsar kala pen kup yang ka bor kum ki citizens pan persya e kanu ko babi an bat ngin le ang nabas dang ni asulok lang ni le lang ka survey ndai ki don ki issue mo ha ka survey ru ki di ban le ka digital survey ka ba mut ba hai jakar philong ban geotag ban tip ba ide hok sha ba shong hang tu ka ba mut ba ha ba phila capture ya ka data digitally ka di ban long available in the public domain de ban don lang ki dur ki dar jong ki brio ban ya itu kan kenang bah por balik claims and objections ru itu namar makinong de madan ki itu iwi da ka dur khmat am itu kerteng te ha ka por bang yo i kini ki COV ka to kan ne ngi shem ba ki de ki ni itu na ki dur ba ki de ki breu ki ba de ki badon dukan he la ne ki breu ki ba chuan chi por ki ba sa hotel ki ba one day la ne ki breu ki badon ar lai jaka te ka de ka kamram em jongi kat kum ka an ban oppose ya kata pan persya bamnum sya nama kala along basu ai patari ki COV ndadei bakatu ka holding capacity ka la adap haba pil ai pathar che ki bamdei ngine le kom no hat ka po ngine pen bet kom no ndre ki kham ngap kan ya kata ndre mangi tingi yang be ka nong rim jo ka hok bat ka jing sisa bat ka an bat ngim pia namal bangi yang be halor ka hok bat ikini ki eru ngit sapen snow wat chaka yang shari Pidiban so tu baka Provisional Town Vending Committee ka board kamsong hau chairman, kamsong hau member secretary. Jing si sya ka TVC ka board ka debate ku mga ongai ki sau ko persen ki debate ki nong mi kmat jong ka hokas. Ndai baka dang ka provisional bampat biang ki COV ti ka hampat ya yang kata ka system of election bangin ya jit yakin taki hokka banya don hangta. Ti kamsong hakarai tang jong utau chairman. Kamsong ka rai wat haka sarkar kane ka TVC ka PTVC ka de ka independent body ka ba halor kane ka an Street Hawkers Protection of Livelihood and Regulation Act 2014 kala patha babaro ki kam ki bayade bat ki nong de madan kan hap penjat kan hap bet kan hap rai hi laka TVC Maka ki wan le ra Timenta ki kwa ban le ra bor kan namar ba ka de ka jing malen ka kom tri kam ju ki kim nang kim smooth hook no ban tri lang bu pai ba kim pat ju collaborate timenta la da ki le ra bor ka ba mut kin le ra bor ba shna tang dep ro ik tu ka ka ngim num cha le ro namar mut dur ma phi ki nong de madan na do man step ha do man met ki pho banai pho snam kim hap shong tu ka de ban de ka jaka ko piang ki nong wan thiet ro ka hap long safe ka hap long healthy ya kiru dainam daina tingim num sha ba haka kerteng jo kinong di madan ka pendan kam da ka pisa pa ba kin chule ka komon taman chupni bal adap ka kam namal mangingi trang si sana do basdang hadu menta makan bet sani ka kam ya mut pendum ya kan ria na ka jaka kambala patha mane ngim num kan ria ladaki kentat bangin ya don lang hakata ka planning jo ka jaka ladaki kentat ban pet biang yik ti COV ba ai ti break bamdei ban yo ladaki ki break ba dei hok ki bala aju shong yo di pau snam balat ka shi pau snam ki kam yo certificate of vending kum no kan la ban long ta ngim la ban sa ya kata ban ngim num ai la ro bakan long kun ta nama ba ni haban kan mau biang ba haba ki one day madan ki breu ki one day nama kim dan la chu de kumwe ban kamai ja kpo lada kita bagi ICOV maki badan dukan kamut kidon em ka pisa ka tingka ban seng dukan ki bas siang hi hamadan kamut kim don la da kong wei hindai ban kamai ja kpo na tu ka hap ya renti nang ban ya dai ki hok jong kini ki ba nong kum no bak kamai ja kpo da ka snap snap man la ka singi ngim sha ra ya no ki ba la ki dei ki pre sarkar ne la da ki dei ki wei pat ki interest group ki ba kwa man sim kabu ya kene ka an ban pulom ya kini ki jing persang jongi kat kum ka an karti sensar ka pen ku bori ni kum ki nong song snong bangidon hok ban protest tingin protest ka e baki le na kalyang joki ka song shaki ndrangi ngitip ya laki hok ban ngitip ya laki lat kat kum ka an ki bangin sim ka laki le
habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bate yekamet namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba kam bha ka jing im ba kam bha pendon kam daki marbam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya